Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasngi. Ha kajing daplai snem jong kajing klan no jong immediate spelity ling dot langren kaseng KSU Southwest Kasil District ringkat ki unit baper kla hier ban pelong ya kajing bu sentiu ha ulum jingtep jong immediate spelity ling dot langren ha kashnong jong I hadom ya siat Southwest Kasil District kum kadak kajing kenmau buram ya kum juru ya kajing long slur jong I menba idang don hasla perthai ya kaba ila kentat no ya kasong pisa kaba South San klur bala terwa da ka company UCIL ban klong no ya umar po kendo na nongba Jinren Southwest Kasil District ya bala tip kum Uranium. Haswa ban bu sentiu ha ulum jingtep kaseng kala pelong kaduai ringiu bat layo ru ban pelong ya ka jingyalang balingkon kaseng KSU Southwest Kasil District kala penken mauru syakabri uhnyotrem baya kene kasngi arfufra terik urisau kaseng kala pentip kum kasngi persya uranium anti uranium di kaseng kala aimen simru iki samla jong kabri jong uhnyotrem bakin shim bat bod ya kanuksa jong immediate spelity lingdo langren ban yeng ha kanongrim kabaskem Kenang ba kaseng kan job yaki jingele na kabenta jong kajat benriu. Kaseng kala aimen swimru yaki bahayeng hasem ki kun ki kti jong immediate spelity bakin bod yaki dinjat jong immediate ban yeng hakan nongrim ban persya yaki jingtmu jong kasorkar ban klong ya uni umar po kendau. Hagani kasngi layadon lang do samla Marconi Thongni President Ranikor Circle samla Shempang Nonglang Vice President Southwest Kasil District ki khon ki ksiu jung immediate spelity lingdo langren lembar ki para dukhon jong kaseng hakaba phi lap kan mau na ka man sim ka jing sne phie bat ka jing kan mau buram ya imei jong I ha ka jing dap lai snem bat phi juan barabor na ka man la ka snem ba ai ya ka jing kan mau buram pat ban bu sentiu hau ne ulum jing tep den ka liang jonga ngam don ai ngai nga chubu tang ka ni ka jing ker khu ker do ka jing kan mau na kam ta jong thi bat jong I lang ru baro diang sngob ha ya ka ni ka jing kan mau I ke jong thi ke sngob ban ai ku ble na kam ta jong thi kan ta ka jing bharu baro ka ba kum ka seng Kabangi la nyoi baidewi na kajat menrio iru kraw ba ka kisu kasim ya ka pedeng kalenti ka jingyat ka jungi klem da aingu ya boro ba kulay ya boro ya ki kamtame ki baying ki kun jungmi bat ki paradokhat ki blai wan lang da sni mat kan mau ya kani ka jing da plai snem jingkrat no jungi spilti long do Kalong kay ba kajat menriu ba ngimdei ban klet yamuna ba ka mi spilti ndol ngarin bai la mi sakmat ba la ai nam ta kajat menriu bai la peniru ya kanuksa babahan nam ta kajat menriu ha ka jingele jongi niar ban syam ba kum kajat menriu ban ong ba ngin perkhat nam ta kajat menriu la ngin perkhat nam ta kiwe namar balai ngong ya kata namar ha kajuk kumbenta kadai kajuk kebangi abe ya kaspa ya kajing don jengem lani ya kata kajing im kata ka lifestyle jungi hakane kajuk kumbenta ni so watla pedeng kajing du jeng kerdu imi spilling til ndok langren bati mai joping stung ndok klem da klet bagi layang rangba namta ban persya horkit hordang namta kane kajing temu jeng sarkar India banti uranium kani kalong kai ka ba kanuksa babatam kajing ketat jungi ya kaspa jong ka perthei nri lajit pat ya kata ka kwat ka khia namta kaspa teniar banong ba kibriu ba kinjit ya ka kwat ka khia ban ya kaspa teng ba ini kai kanuksa ka ba mi spil ting ndo onlen ilapan I ba ka kisui kamdei ba ngin klet no I tang hapo sisnem asnem nri kani kania im ha kisamla jungi kum kajat menriu bat bro kowe ba nginang yai kan mau nang ni sakmat ya ka lengku sengiap jungi ba ka kisu ka ka bai mi bal ai ka nuksa ba batam namta karib kajat menriu tingam na don ban keren raitang ini kentin ngaso ban ai kublai kulum lang to ai ba blai trai kan rat kur khu kurdo ya ka yeng ka sem jung mi spilti long do lang ren ikun kikti ikun ksiu ya baro bat khanta me
ba kani ai ba in kurku kerdo ini kum samla bangindang ye beteng ye kani kajing ye le ba kani kamdai ga ba kan kut andrai kani kandang ye beteng bat kasa sangi ki samla ba nang ne syakmat kai ba ni dei ban le lada kadon biang kani kajing temu nak kaliang kesokar India liti kum ka sang ka ki siu ka penamna ba ka siap jong image kadai ka sni sakan mau hak history jong ka sang tang hak history jong ka sang handai hak history jong ka jai mreu nyotrap ko jungi ba kadai ka sni persya uranium tang handai po ka ne ka po dong ka than jong solwas ka sil district handai hak keleng ko bri jong nyotrap kadai ka si ka jungi kandiat ia kum ka sang kum ka jai mreu hi bro ko we mi phai sha ini mi jungi mi phai da ka jing so sarong boleh ni ong kum ta pang so sarong ni sarong namar ka jing len la die ka jong mi spility ka jing long yai sha ka jong i ka jing skam jong ka nong rim ka jong i ka jing kan tat ka jong i ya ka ta ka spa ka pho ka lak ka putin hre ka jing skam ba yang ha ga jing sha ni sore ro go jo por matai la mong pangidang dawa shibun ya khamtam gi khot jo ka sang kum juru ya kari ba ka chai mri hi bro we pangin nawa ba kide man sim ya ne ka nuksa ka jong i pin buddin ya ka jing long rangba along long basisha ba kentat ya ke nak wanta kabha kamet jong kene ka dong ka thain ka jungi tam ka bha kamet jong kene ka dong ka thain ka jungi hanre jong ka ri ba ka jai ban ri hi ba ko we ka pen kan mau nga so dei ban ong ba ka jing dap lai snem ka jing yap ka jong i le se ni ong ka dei ka por ka la jalan palan hanre la ni perkhat pha ka dei ka por belengkot ni sau ba wat la ila yap la dap tap hang ne po khandau hanre ka katang ka nam ka jong i kan yai sudin nak por sakpor ha kam sim jong wi pe wi dukhat jong ka jai mreu ka jong i ai mi pha ya kro kin buk kin bang sha ki ba yang sam sha ki kun ki siu